Tongi aingu yo blai sa sisien pat hakanika por ke pemerintah bangi yo banya lumlang hakanika kamera ke office jong ka jeseng samna ka barang ka jong blai Meghalaya Assam ti sa sisien nga priang sopa kini ki pastor ki jongi ki badon kat bangi ni ke por ya ki khot ka executive committee jong ka jeseng samla ki pra banget kat tu kat ni ki bala banya don lang ni ke por pemerintah naga benta ki nongkit kam jong ka ki khot jong ka executive secretary jongka pasal fellowship dan kat batni ke puan te ngai pat I secretary jongka business association ru idon kat batni te ngai ku blai pi baro ani ke puan haka kerteng ke jong utrai jisu belong nong penim bat unong suspa jongi te hai ni I program berit jongi ke mangila patni ke program ngin yo ban pli ya kenika library jongka jeseng samla te shwa bangin yo ban ya chakmat ya kenika benta te ngitung ngendwai ya ketua jerwai ke bah kenika kot deng kedop ngendwai tang ke kot ke baar ba ke khoras sisien te hadian juga ta ngin sayo ban ngan sakot I paso el snai tang in sayo ban peli ya kenika library te sha bangin rwai nga chuka ban ongkum ni kenang bangin ngandum ken chu hadian le ban rwai in sa CMT paso el snai tang ban dedicate la ne ban pen tang ya kenika library ngi ai ngu yo blai ba hadian ba ngi kum ke jeseng samla ngi perkhat kumno ban bu bhai kini ki kot kisla baru akiba ngi la penmi na kalyang ka literature ministry te hendai ka ba sotana chu shu kalang hadian bangi yo banya shongkai bai pota os nai tang hakajing khamtam moi pasa babar khasati pasa japet NCM ki yo banya kendu ye banya kren te ngakwa bandong ye phi ba kajing sedang jongi ban pendon ni ka library ban don ni ka library kedai ha kajing aimen siem jeng pasau es nai tang ngala nong DMI ba initiate ye kani ba pri ke jimut ke bakhat jongi ba mangi kum ke jeseng samlaru ngindon no la ka jong ka library te ha kajing pet jongi menta ngi ba ki don tang kum ni ki kon te hrei ka ke kajing bakhat jongi ka long ba ha ka ge ski ket po ke nang ya ka library jongi ka nang he ka nang kraw ban ngai kan long ka jing ka khu ka ba kraw te ki brio ki bakwa ban access ki kot ki ban kam jong ka balang ki bangi la lum kan long ka jingger khu ki la ban yo na ka library ke jongi ba ki la ban wan ban ma hadian habot le se ka ki wei pat ki por ki snam banang wan te kan long ka wei ne ka jaka ka ba ki buon ki le se ken yo ban wan ha ka library ke jongi te ka ka jing perkhat ke jongi te nga so ben sibuan ru ba khadi ka library kami de hadian ba I paso es nai tangi ong ba ki don ki katu kat ni teli ki kot ke ba mai la pen mi ki bidai bat ka balang ke jong blai Meghalaya Assam yang ban ai sngo bha sangi ke jeseng samna te ngi ru da ka jing sngo la kloi ke jing kemen ki pdiang sngo bha ya kata ka jing terwa sebun ke jong I ye ke jing ai sngo bha ke jong I te hakani ke library ke kot ki ba kham don kam e na lor kini ki kot ke bangi la lum ke ke kot ke ba paso es nai tangi la tho ila de ban pen mi ru ki don ki kot buon ba hang ne te pensa da P1 hadi na bol le se ban pet ki kot ba phem la ban yo copy ru ke don ha ke library ke jong I te mangi kum ke jeseng samna ngi yo ban recop ban sumar kini ki kot baro ban da pet ba hak ta kom khanang ba keno kenne kensa na ka weka snem ja weka snem na ka weka por sa weka por kat kum ka jingalam ko start ka jong trai spa snem na ka weka ka weiru la da utrai dang sha mo te kata ka de ka jing ka jing thumu jongi te nga so comment sibon na kam na ka library ku sibon pasa nai tang ya ka jing ai jing mut ya ka jing ple jing mut jong phi yangi ya ka jing yalam jing mut jong phi bangila ban le ka ni ka kam te ko mo ang phi biang mantan haka jing pet ibarit hendrei nget kanang kraw kat wan mi ka por te na lo ki kot jong paso es nai tang bla ai hangi hadian bangi yo ban ya pen sko hang ni hang tai mi su kemen nam tai ba paila khongmen ba pala khongmen dei nong tho dei di we ni ki nong trei bari haka ba itre po wali mohan roi pitep ai kata ko mi manager te hendrei ka jing tai stom jong I ma I pat inang bhak no ban lum ye kini ki jing tho ke ba buon ban su pha ban pen biang pha te koi na ka ba jing trei ka ba pai lai la le ka dei ba I yo ban lum compile kini ki jing sai gospel man lau snem te dan bon tli copy na do ngam da khem check ba snem yu te la don te ban dei bon tli ki snem ki ba pai lai la de ban su ka ka along ka book form te ka along ka jing khu ka ba khrau pha te dan hang ni bon tli ki snem jo ka jing sai gospel ki ba la le pha la su pha te mai ru ai sngo pha khlem da bu dor ki ila ai sngo pha ki ni sa ka jeseng samla
tengi dang ong ru ye I man la ka sem na ni chakman ka we ko copy jong jik sai gospel kan rum hang ni wat ki kot ru jang paso es nai tang dai dang la ban pen mi shu nganget inang pen mi sibun ka la ong meneru le seng nang yo shu na I kan nong ka jingger kui kan ni ka library jong I nganget ba ka jingru spa jong ka library de haba ki pastor jong I hi kam tam kom pasan tai tang inang yo ban pen mi bang inang yo ban bu ki kot kan nong ka jingger ku ka ba kraw teknik wi kot pat ka bo ong mene ma ki bang I lom nang ni nang tai ki nong thot bo bon te kena yarap shu ki la ka jong ka jing ker khu hi ken dan tem doi ka ba kham kong san ne ki dei kita ki kot ki ba ye dei bat ka barang ka jong blai mi khala sam bat ma ki dei ka barang ka jong I te tu blai nyo ban ker khu na kam da kan ka por te sai si sien ku blai sibun na kam da ju baro bat ker pang nam tai pasok el snaitang I ban sa yo ban dedicate ya kan ka library ka jong I te yo ngaklet kan nong klem akor ngaklet ku blai sibun kang wanda khar na ka benta ka jing pen biang namangi persang man le bha be kan ni naru basdang te kang wanda I badan I expert ha ka library de librarian kam lap ong maneru apo nei grims hang tai te ngi dan saki weiru I kong mela dempet ide I librarian itaru akabi ka college but I parlok jong I ki ba wan banyarap ingi kuno ban thik pathik ban le ikini kanum nei bu subu la ka bu tersat hang ni ndoi ka bada katum ka badi ban le ek prosedur badi ban le te hule sibun na kam dai kini ki bayarap yang I mah librarian jong I kong wanda bu dong parlok dekat jang literature ministry hule sibun nam ta jong I badi kong mela dempet ru kum ju bad parlok jong I te ha kan ka por ngin yo ban rwai ye ka tu ka rwai ka ba ar tang ka dekat ba ar bat ka chorus bat hatian jo kata ngan kerpat no ye paso el snaitang di don kanu no ko jingken ke balingkat pada ka juga por in dedicate pen gentang ye kan ka library show try ka par pementangan IT kata hai paso el snaitang play ba crow bor ba don bor Shong hajan joing abrabor daburong hanya pernai dapo joing adap atraim blay ba shy ya lambek men sim joinga blay ka jing start blay ka bor tu shong bat ngaman kapor pastor bapinyan ke kan kapor ka bamanta ki para pastor bayo panya danlang ki kon samla ba ije bat na pedang jongi ki bayo panya dan kan ka clip mat banyo ban pli ya kan ni ka youth ya kan ka library jong ka youth department kat dong ai ngo yo try na ka banta ka jing khot sum ha jong ki nga banyo ban pli yo no mau sa jing kan ma dei ya ka library pu try ni snai pu try on da kar ko la kwa nga ban kren sikanten barang tin so da kata tengah kwa badong kum ni ai bakani ka library kan long shisha ka library ka balapan kentang amen ki kot ki bandrung hang ni kin ki kot ki balapan kentang pat manu mono bayo ban puli ki kot balom la bo hang ni kin da yo ki jing ta bak jam sem bakani iya ka puram ka jam utrai sen plus dang ya ka bakum kan ka kam ki la shem ye way pat u mo mer ka jing jong pi ban le ki ka bakrau ki bopha na ka benta ka puram ka jam utrai haga balang batagari ka jad penreu ka jongi ti ke ka badon kam hakane ka library kalong kumbang along hanne lakini ki kot kisla balalum kilong ki kot kisla ki badon kam tendenga I kumba kilong kumba jukran ktin parang kidei tang ki broad spectrum slong kulum long kumba ong kinong kendong jongi isu siat do syara char kat badai ye ki lung dukur kat badai kumta tendai ke ka badan kam pi kalong pan focus ye ke ka ba pi dai ban le namala dam nang ban focus kan long kumbreu ba pang su aisa do paracetamol kata kamot kalong broad spectrum tip ka kam jong pi hang ne kalong ban x-ray ba di tai bantai ba don kam be ye kata le ye kata te ban le ye kata pi don kam ken
banang ya kane kalenti kumdo bandlomi ki kot kisla the process of collection bandlomi ki kot kisla omar sulomi kinu ki kot de ki kot ke badon kam hakata ka jingu I jongpi haka vision jongpi te nolor balai hikata te pidon kam ban yo iga jingarap jungki babon but ki pastor ki rangba ki nong yalam ki long kemi ki kon samla kindon laga jong ka benta bala ban pendep hikata ka mission of collection yaki data kabar part kalong kabakam ton kam yapi kalong ban involve hagani kabakiong ka documentation ban lumi kini ki kot kisla halaka jong ka benta dan nak benta kini ka kam documentation kikam kin sa yarap yapi harangkat lam bagaji soto jong pi ban yo ban pendap kata nak benta ka boram ka jong utrai pidon kam bro iki breu ki bade ki expert kumikong wanda dekar baki wai de ki ban simti ka bakum kata ka kam bala ban pentrai kam hakal nanti ka bade ka ong tin pareng in the right direction lum kum tang kan sulong kan subun betang kini ki dimensions klemla su ya ka ban penyaj ba hakarukom ka bade tenang ta kinton ki kot ki bhapya ban classify kino ki bdang long kide kita ki top secret kide ki open secret kino ki belum confidential but tat hadu kano ko por ka ba pinyo ban tenju bala ban pli kita bala ban sya te kani habdon ki bre ki basta ten mar kata na lor kum ikong wanda nang tai kong dem pet ki wai de ki bo blai rasai na ga balang dalong ka bala pha ki breu ki bakarpang ki ban lek training kum sadali hadin blakut kani ka pandemic ka badai ka ba le ikni ki archives kemut kinu ban lombi ki kot ki barem bha kadon ka training ka batang system te phila ban khot yen non breng ki samla bala ban le kata khnang ba ban bo bai bo bha ki kot kisla kan long ka ganti ka berhenti ka ba biang nadong shadong te kapertai digital menta le ru ye ga digital process haka library but have done manu let's say phila bandol na jong ka website kumbalong ka Anderson School of Theology library ito la jong ka website bagatu ka gospel trumpet nga ko ne thui pi ka la permit nang kong do la ban access menta daka internet ko ne thui ya ta te habbo iki breu ki baton ka jing nang jing start ka jing tep ka jing la kini ki kot ki ba phi philak dau ki kot jonga ki bangawan bo hangne ki lalong tangkum ka dukan sondri badike bang te phia ban simenta ban lekli na oil snai tang ne mano phi lum kum no phi sandur kum no phi khle kum no bar kum no bi hono ke ki ka ta phia ble kam ka ja training ka taru ga don ka Batagani ngan thui pi la plala pada training ya kane na baro na ki bang snong circle ki disik ke baro ko kari ngane thui pi kin don la ki jong ki data ki bas scam ki bane knang ba kajing bantoy kan long ye ki long den badingi ki bamta ro te kane kan de tang ka bang penseu manga pi kalong ba ku mga long mane hadin ublay ubalapan pawi la de how Moses how lum Sinai banda wala tohi lalde ki sipo hukum usa hukum yo Moses wang to yakine hakakot jong ka jing pan kan ma ni ga sok I hado kata bong no blay jungi bangi sakri udai blay ba pen udai blay ba suspa de blay ba I ba buram ba nyokor ya ka tho katar te sisin baginang ban boy ka tho katar ni bo ya ka spapa ya ka precious investment na ka benta kilong den tenamar kata na ingo yo tribe la say pi na ka youth department ba pinlong uta u guardian angel uta u angel u banri ban kedo ban sumar unong apira teta ka ba pio ban lomi kini ki kot kisla ki badai ka balang ya ka ri ba ka jan bandri ujongi te ka history jung ka balang kan kan ki kan yaj saprang bat kan long kata ka siar jingken seo ki bakodor
na kabenta ki pateng ki bamta bat ki pateng ki bahdin pat hangta dalilei inong ong bangila bakla ni yeng hakanong rim pat hangta kanong kajing sai na kabenta ka bora butrai na yeng na markata hakan gapor ban pli yaw neu mod tablet ka badai ka library jong ka youth department haka kerteng ka jong ublay bokpa ublay bokhon bat ublay uba mensem bokhon tu kine laingot hawai ublay kino ublay jong ka balang kino ublay jong ka youth department kino ublay jong ka library ba kino ki kot ki batan hang ni kin rai ka buram ka jong trai kin long ka gospel kin long ka jing tip ka batikna knang ba nginam don su tang ka jing kit kli habang ile ike in ya reng kat lam bat ka ikhtiar na ka benta ka buram butrai amen Amen. Te tok boleh sibon pastor nak benta kan ke pual bafila yo ban keren ban peli kamtam ni ke library jong ka youth department Church of God Megayan Assam. Tigi ya kabala pengentang ha kan ka sengi ke benta ka arfunyo trek benai February arajar arpawai. Te kin yo ban penwai no ke program nginum mah ngan kerpat ye pastor rural Imyong belong i secretary jong ka Church of God Business Association in ai ka jingkel ku penwai hari benta. Batu ai bagajing ai ke jong Jesus Christ sebut rai. Ke jingit ba ke jong blay buk pa. Lemro bagaji slap bahon bat yang bapencet bor ke jong mensem bakoi. To kini lai hawai blay kin yai lo rengkat lem. Barla ke jong ka kam ka jome. Leng ba jong ka jingit seng samla. Ka balang ke jong blay me khalaya bersam. Kita khat jong ka barok. Ki balaya ban siem ya ke jing kit ke bakhia. Ya ke jing kit klik ya ka ban yo ban sedang ban pli ya gane ga library ha gane ga sngi ga bamenta menang rap na ga banta jeng ki iwe bekila ban sim ya gane ke jingken kle ban pan ya chakma chaprang ba gane ga library ga long sisa ga jingker ku ya gi khon samla jong ga balang ka long ga jingker ku ya ga balang hi baro ka we ba ya baro ki ban yo ban rong ban mi hang ne bekin yo ban pet ban khme ban pule ya kini ki god bala bo ha gane ga library kan long ka jingker khu ya ga jing em go jong ki iwe longren kadro balau jong sekri jome reverend dr snaitang banang ai ka bori i ko trai kan ra widang la su su ya ka ban ya lam nanti ban ya lam jingot naga banta jong ki khon sama jong ka balang naga banta ka balang hi baro ko we banang yo banang tho banang penme su su ya jing tho ke balang ke jingker khu ya ka kam jome bade ka balang hi ya ka ri bade ka jaj ban reo Menorang kadro naga banta jengi iwe ke bedoran kadlem ha gane ke por ki nong ya trelem ya ka kam go jome ki khot jong ga ji sen sama baro bat naga banta ki banget ki jome ki badan hang ne pada keleng sarong satlak jong gane ke perthai na do menta bat ki bam ju kadro amen Amen. amen